Ïaroh ïa U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki nongpeit ha kane ka por ba mynta. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban ïashong biang sa shisien ha kane ka jaka, ha kane ka kamra, ban wallam sha phi ïa kaei ba U Trai u la kren hapdeng jong ngi. Hooid, ngi la ïa wad, ngi la ïa duwai. Bad shisha ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa kane ka topic ha kane ka por mynta ba nga ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Hato shisha phi long kiba sngewmeng, phi long kiba hangamei? Nga ngeit lehse phi la ju puson ïa kata, lane ba bun phi ju long kumta ruh. Nga ngeit skhem kane ka jingïakren ha kane ka por mynta, kane ka jingïathir ha kane ka por mynta kan long ka jingkyrkhu bad kan long kaei kaei kaba phi ha kane ka por mynta phin ïohi lane phin shemphang. Lyngba ki shakri jong U Blei ba don ha kane ka por, naduh i Pastor Bantei, i Pastor Mawlong, i Pastor Rang, i Sordon. Nga ngeit skhem kiei kiei kiba jylliew kiba U Trai u la buh ha ka dohnud jong ki, kiba U Trai u la kren hapdeng jong ki. Ngin ïa peit ha kane ka por mynta, ngin ïa sngap kaei ba U Trai u la kren ha kane ka por. Hooid, nga aiti ha kane ka por sha nyngkong ha i Pastor ba don ryngkat bad ngi, Pastor Bantei, in batai lane in pynshai ha kane ka por haba ïadei bad kata ka jinghangamei. Khublei shibun Pastor Fer. Pastor ba don lang hangne. Kata ka dei ka jingshisha, mano bym sarong, nga ruh nga dei ba sarong. Baroh i ba sarong suda. Namar kane ka jinglong em ka wan, ym dei te na U Blei, ka wan beit na u bymman. Te haba ngi ïakren ïa kane ka subject kane ka sngi, baroh ngi don la ka jong ka jong ka jingsarong. Ngi ong sarong la ka jong, sarong ïa kata kaba ngi don, sarong ïa kata kaba ngi lah, ngi don ïa ka jingnang, ka jingstad, ka spah, ka phew, ka jingdon jingem, kiei kiei baroh khoit em ka pynsarong beit ïa ngi. Bad ngi sngew beit tang ma ngi te. Bad kata ka dei ka jingshisha ba u briew u don beit ïa kane ka jingsarong. Lada ong bym don ngam ngeit, hynrei u don beit hi la ka jong ka jingsarong. Te dei hangta, naduh ka advertisement mynshuwa ma ka ong, "Neighbors envy, owner's pride." Kynmaw, Onida. Te ka dei kata. Ka don beit ka pride, ka don beit ka jingsarong. Bad ym lah ban len ïa kata. Te dei na kata ka daw em ba ka ktien ka jong U Blei ka kren bad ïai kren kumno ban pynrit. Te dei na kata ka wan bad sha ka jingpynrit kaba ka ktien jong U Blei ka ong ka jingsheptieng ïa U Blei. Mo, lane kata ka jingpynrit ha U Blei ka long ka jingsdang jong ka jingstad. Kumba u briew lada u sngewthuh ïa kata em, te ka mut u ïoh kane kata ka jingstad. Hynrei lada ym pat sngewthuh ïa kata em, ka wan beit ka jingbieit, bad ka jingbieit ka pynsarong beit. Ngi peit ïa ka ktien jong U Blei, haba ngi peit ïa u Soitan em, namar ba u bieit te kata ka daw u sarong. Ba u bieit ruh kata ka daw um sngewthuh ba u don ha ka presence ka jong U Blei, ba um ïohi ïa kata kaba long ha bneng. Namar ha bneng em ym don ba sarong. Baroh, nga la pyrkhat ïa kata, baroh ha bneng em kiba pynrit suda. Phin peit ïa ki angel, ki seraph, haba u Isaiah u ïohi ïa kita ki seraph kumno ba ki mane ïa U Blei, ang arli ki thapniang ki khmat, arli ki kjat, bad arli ki her. Kim kwah ba kan paw ka dur ka jong ki, kim kwah ban ïohi kata ka jingitynnad jong ki, ki seraph ruh ki dei ki angel kiba itynnad. Hynrei haba ki ïeng ha khmat jong U Blei, kim kwah ban pynpaw ba nga nga itynnad. Ki kah ïa lade ïa kata ka burom, ïa kata ka jingitynnad ka jong ki, da kaba ki pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ki angel ki pynrit. Lada phi peit, wat kita ki 24 ngut ki tymmen basan ruh ki da pynrit, ki da loit ïa kita ki pansngiat ki jong ki, ki da, mo, ki da pret ha khmat jong U Trai. Ba nga sngew U Blei ruh em um shong pynheh ha bneng. U Blei ruh em u pynrit te, phin peit U Jisu u pynrit ha u Kpa. Ba nga ngeit u Kpa ruh u pynrit ha u Khun. Wat lada ki dei kiba khraw, kiba don bor haduh katta katta. Hynrei kata ka dei ka atmosphere ha bneng, ba baroh kiba don ha bneng ki dei beit kiba pynrit. Hynrei ha une uwei u bieit, u Soitan. Ka dei ka jingbieit phi kaba pynsarong ïa u briew. Ne phi ong kumno na? Ka dei pastor kaba phi ong. Namar lada ngi ïa peit nuksa mo, phi la kren shaphang Soitan. Hynrei ngan wanrah sha u briew shuwa, u Petros. Por ba u Jisu u ong da ba duwai, namar ba u Soitan u la pan ïa me. Hynrei u ong baroh kin len, nga te ngan ym len de u ong. U kop te. Sarong. Sarong te u ong baroh kin len. Kaba mut u kheiñ jiro, u kheiñ troiñ ïa kine kiwei ki synran u ong. Kine ki lah ban len, nga ngan bud beit ïa me. Namar balei? U la pyni ba nga bud ïa me wat ha ka um. Kine ki khlem ong ban wan ïaid ha ka um, nga nga ong ban nga wan ïaid ha ka um. Nga la don bad me ha man ka bynta. Bad ngan don ruh. Ha kata ka sngi ngan ym len. Hynrei u sngewthuh ba ba len nyngkong ruh pat dei ma u pat. Namar balei? Haba u la len em, u sa sdang ban sngewthuh. Naei ka wan kane ka mynsiem? Dei namar kata ha ka shithi jong Petros ka lynnong kaba 5 mo, kaba 6 u ong, to pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti ba khraw bor ka jong U Blei. Namar u sdang ban sngewthuh ba lada um pynrit um long, namar u ong ba un ïoh pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit. Namar ha kato ka por haba U Jisu u ong em, u khlem pynsngap. U khlem pynsngap to. U Jisu u la batai ïa ka jingshisha ïa u. Hynrei u um treh ban pynsngap ïa kata. Ba namar ba um treh ban pynsngap ïa kata, u hap te hangta. Dei namar kata haba u thoh ïa ka shithi u pynsngewthuh ïa kata. Dei kata u pynsngewthuh ruh u Soitan u dei uei, u sing bakyrhuh. Te u ong ba phin lait na u sing, um dei ba phi ïaleh pyrshah ïa u sing, pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Namar balei? U sngewthuh ba U Blei dei mano. Nga lah ban ai nuksa mo, u wanrah hangne kawei ka nuksa, U Blei u long kumto nongpynlehkai circus te. Phi wat u sing ruh u lah ban pynsngap jar te, u pynlehkai te u sing. U ong lada me lah ban pynrit ha khmat jong U Blei, u sing un pynhapoh ïa me. Lada me leit ban pynrit pat hapoh jong u sing, u sing un bam ïa me. Dei namar kata u hikai ïa ngi lyngba ka shithi Petros ngi lah ban sngewthuh ban pynrit lade sha U Blei. Namar ma u nyngkong u la dei ba sarong. Ba sarong ha ki. Te u hikai pat ïa kiwei ba ym dei ban bud ïa ka nuksa jong u kan. U ong dei ta, u pynrit beit lade ha U Blei. Namar teng teng ngi kum ki sarong ma nga. Khlem ma nga ym lah ban leh ei ei. Teng teng ïa ka balang ngi sngew dei ma nga ba pynïaid. Ha ïing dei ma nga ba pyndap. Kumta ter ter te ki don. Kita kiba long ha nga mei beit. Ma nga beit, ma nga. Khlem ma nga ym lah ban leh kano ka kam kam beit kumta ter ter. Bad kata hi ka dei ka buit thap ka jong u Soitan. Namar u Soitan ruh ka dei kata hi ka jingthmu bad ka jingangnud ka jong u. Ban ong beit nga dei ma nga te. Mo, u Soitan u sngewthuh ïa kane kawei ba u la fail ïa lade ta ka daw. U kwah fail lang ïa kiwei. Bad kata ruh ka dei ka jingshisha mo, haba ngi kren shaphang kane ka topic kaba ngi ai kyrteng kata ka jinghangamei. Bad haba ngi peit ïa ka jinglong jong ki briew ruh em, kane ka dei kawei ka jingshisha. Bad da ki briew ki ïoh palat ïa ka jingïaroh ruh em, hangta ka wan ka jingsngewhangamei. Hangta ruh ka wan ka jingsngewsarong. Kumba la ong da pastor mynne, ba ma nga, ma nga, ma nga, ba buh ïa uta u nga te. Bad peit shisha ïa kata. Te ruh em, haba ngi phai sha kane ka jingïakren ha kane ka sngi. Haba ngi peit kum ki shakri ki jong U Blei kum i pastor la kren mynta shaphang u Petros, haba u kren ïa kata ka jingsngewsarong ka jong u. Haba u ong ba lada kine baroh khoit kin len noh ïa me, nga ngan ym len ïa me ha kane ka sngi. Bad haba ngi peit ruh shaphang ka jingim ka jong u Apostol Paul ruh. Haba u kren hangto hapoh ka shithi sha ki nong Philippi ruh, u da pyni te ïa ka jinglong ka jong u kaba mynbarim. U da pyni ba u da sngewsarong hi te ha kata ka jinglong ka jong u, ha kata ka jinglong ka jong u kum uta u Pharisi, ha kata ka jinglong ka jong u kum uta u Hebru na ki Hebru, uba wan na kata ka jait Benjamin. U ong ba nga sngewshitrhem ha ban beh beiñ ïa kata ka balang ka jong U Blei. U da kren te ïa kata, u pyni ïa kata ka jinglong kaba sngewsarong ka jong u. Bad kumjuh ruh em, haba ngi peit ïa ka jingim ka jong u Paul khyndiat mo, na kynmaw ne na ka Kam jong ki Apostol em, lynnong kaba 26. Kane ka dei kaei kaba u Paul u kren, u ong, nga shisha nga la ju tharai ha lade ba ka dei ïa nga ban leh shibun kiei kiei ruh pyrshah ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist u nong Nasaret. Kata te dei ka jingkren ka jong u haba u ïeng, haba u ïasaid na bynta ïa lade. U ong nga shisha nga dei ban leh shibun kiei kiei pyrshah ïa U Jisu Khrist uba long uta u nong Nasaret. Bad hynrei haba ngi i pat ha kata ka shi khyllipmat kaba U Blei u pynkylla ïa une u briew uba sarong, une u dei u briew uba sngewrit tam duh na kita kiei kiei baroh. Bad ngi i sha ïa kata ka jingtrei ka jong U Blei ha kata ka jingim ka jong u. Te da u briew em, lada U Blei um don ha ka jingim ka jong u, u briew un don beit kane ka jingsngewsarong ha ka jingim ka jong u, kane ka jingsngewhangamei, kane ka jingsngewkhraw. Namar balei? Kata ka dei ka jinglong ka jong u briew haba u briew u hap noh ha ka pop. Ba kata ka jinglong kam dei ka jinglong ka jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong kaba la mih na ka pop. Bad u briew un don beit ïa kata. Ïa phi kren shaphang u Apostol Paul em. Ym dei tang ba u shu sngewstad. Ym dei tang ba u shu sngewtip. Ne ba u sngewthuh ïa lade ba u long kumta. Hynrei wat kiwei ruh te ki tip ba u stad shisha. Ba dei hangta ba u Festus u ong kumne, kato 26 phi pule mynne ngan pule ha kane ka por, u ong ba, te haba u dang ïasaid da ïa lade kumne, u Festus u la ong da ka ktien bajam, Paul, me lamwir, ka jingbun ka jingstad jong me ka pynlamwir ïa me. Ka mut wat u Festus u tip ba une u Paul u scholar te. Namar u dei u student jong Gamaliel. Gamaliel u dei uwei na ki scholar ba la pawnam ha kato ka por. Te kum u student ruh u dei ba la da nam shisha. Te dei hangta u Paul na ka jingstad ka jong u, lada u dei ban sarong, u la dei ban sarong shisha. Na ka jingtip ka jong u, na ka background ka jong u, na ka longïing ka jong u, na kata ka kyrdan kaba u don, na kata ka jinglong kaba u don, u la dei ban sngewsarong. Ba u da sngewsarong hi ruh ïa kata. U da beh beiñ ïa ka balang ruh. U ong, ei, to u Jisu. Kiei kita ki Khristan, ngan ñion ïa kine. Ngan pynjah pyndam noh ïa ki mo, kata ka dei ka plan ka jong u. Hynrei haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ynda u ïakynduh ïa u Jisu, ka pynrit shisha ïa u. Haduh ba u sngewthuh ïalade ba um dei ei ruh em. Ka dei kata ka, lada u briew u encounter em ïa U Blei, u sngewthuh ba um long ei ruh em. Te dei nta phin da peit mynne ngi kren shaphang u Lucifer. U Lucifer u dei uban sngewsarong hi. Namar ba u dei uwei na ki angel uba kham kyrpang na ki angel baroh. Ba ka ktien jong U Blei ka ong mo, lada ngi pule Ezekiel ka lynnong ba 28. Phi peit hangto em ba ha u mo la pyndait ïa kata ka laha da ka jingjamma, ba la dap da ka jingstad, ba uba janai ka jingitynnad. Ha? U la long ha Eden ha ka kper U Blei, u mawkordor baroh u la long ka jaiñkup jong u. Sardius, topaz, diamond, u beryl, u onyx, ki jasper, sapphire, emerald, ki carbuncle, bad ka ksiar, ka jingshna ïa ki kynjari jong me, bad ïa kita ki tangmuri mo ki jong u ki la don ha u te. Ha ka sngi ba la pynlong ïa u la tayar ki, ka mut la shna kham kyrpang. Iwei iwei ki angel kim don kine ki mawkordor ha ki. Kam da don eh kata ka jingshna kaba kham janai te ban kumba u Lucifer u don. Bad ka Baibl ka ong ne u long ruh uta u kherub uba la sleh, uba la kah. U la buh ïa u kumta mo. Kumta me la long halor u lum bakhuid jong U Blei. Phi hangne ka ong bad u la long halor u lum bakhuid jong U Blei. Kaba mut i u la don lypa ha uta u lum bakhuid jong U Blei. Hangne peit na u Isaïah pat u ong nga kwah ban kyntiew ïa ka khet halor u lum jong U Blei. U la dep don lypa te hynrei um sngewhun ban don hangta. Bad u kwah beit ïa kata ban long kham halor ban ïa U Blei. U la dei ban hun ha ka jingshisha, u la dei ban shu pynrit ïa ka jingshisha, u la dei ban shu sngewnguh ïa ka jingshisha. Hynrei u kwah ban kham tam ïa U Blei. Te dei tang ngi i ba u Soitan u bieit phi. Tang u sarong. Dei kata ka ktien jong U Blei hangto hi, Pastor, ka batai mo, Ezekiel 28. Ka da ong kumne, na ka dkhot ba 17. Ka dohnud jong me ka la meng namar ka jingitynnad jong me, me la pynsniew ïa ka jingstad na ka daw ka jingphyrnai jong me. Phi, u pynsniew noh ïa ka jingstad kaba U Blei u ai. Phi, kito ki maw mynne phi dang pule, Pastor. Hapoh Baibl ngin shem ïa kito ki maw tang ha lai jaka. Kaba nyngkong dei ha une, ha u Lucifer. Kaba ar, ne nga lah ban ong phi kham nyngkong ban ïa kine namar ki kitab ba la thoh shuwa ki dei ha kito ki jingphong jong ki lyngdoh. Ki don kine ki maw. Bad ngin lap pat ha kaba khatduh ka dei ha ka Jerusalem kaba thymmai. Kita. Kaba mut kine ki maw ki la don shuwa ha u Lucifer, namar u Lucifer kaba mut mo, ba wan na ka ktien Hebrew Hallel. Kaba mut beit u dei uta uba rah ïa ka jingshai. Light bearer. Light bearer, ba rah ïa kata ka jingshai. Bad u dei ruh uta guardian angel mo, namar uta u nongïada, u angel nongïada. U Blei te um donkam ïa ka jingïada. Hynrei u ïada, lah ban ong ïa phi, u ïada ïa ka hukum ka jong U Blei ba U Blei u la ai. Lyngba ka jong u. Bad ha u, phi da peit kata ka don tamuri ei em. Lada ngi tip shaphang ki rangbah lyngdoh. Haba ki rung ha kata ka jaka ba kyntang na ba kyntang tam ki hap deng ïa katu napoh kjat. Namar balei, lada la shem kaba khuid ka mut ka pah sah. Kynjari, ha. Ka kynjari. Lada um shem pat kaba khuid, lada um sawa shuh katu, la ïap kaba mut ïa kata. Kaba mut nga lah ruh ban ong ïa phi la thaw ïa u, la tayar ïa u kum u lyngdoh. Lada ngi peit ïa ka kam jong u lyngdoh, ka dei ba u ïeng hapdeng. U ïeng hapdeng jong U Blei bad u briew. Kaba mut u shim ïa ka jingkñia ka jong u briew na ka bynta jong U Blei. Bad U Blei un ym lah ban pdiang na ka kti jong uta u briew lymda la wan lyngba u lyngdoh. Lada ngi peit ïa ka Testament Barim ngi sngewthuh bha ïa kata. Bad kane ka dei ka kam kaba ïa u la ai. Ka dei ba ka kam jong u lorshai la ai ïa u. Bad kane ka ktien lorshai kam dei ka ktien sniew. Kane ka dei ka ktien kaba bha ba ai ïa u. Hynrei ma u namar u la phyrnai, phin da kynmaw ïa kata pat kum u lyngdoh, um pat dei u Aaron, u rangbah lyngdoh, hynrei u dang mih beit u Moses, haba u Moses u la don 40 sngi bad U Blei. Hadien kaba u la rah, mo, kata ka mawlyngkniap kaba nyngkong la dep pra ha lynnong kaba 32. Hadien kata ba U Blei u khot biang ïa u, 40 sngi ba u don, por ba u wan hiar nangta. Ka Baibl ka batai ba ki khun Israel ki kim nud ban peit shuh ka dur jong u Moses namar ka jingphyrnai ka dur khmat ka jong u. Lada u Moses u phyrnai kata ba don tang 40 sngi. Tharai une u leh katno jingphyrnai. Kaba mut kita kiwei ki angel haba ki ïohi ïa u, ïohi beit ïa u kum Blei. Phi ki bun bah ki lyngdoh ki kam ïa lade kum ki blei. Even mynta ruh nga lah ban ong ïa phi, kum u kpa ha ka ïing u long kum u lyngdoh. Pyrthei kata u ong ïa u kpa ban hikai ban bsa pjah kumta ter ter. Hynrei teng u shim noh ïa ka jaka jong U Blei. Ha balang ruh teng teng ki don ki pastor bad ki don kiwei ki lyngdoh, teng teng ki shim noh ïa ka jaka jong U Blei. Ha ka imlang sahlang ruh ki don ki nongïalam, kine ruh teng teng ki shim noh ïa ka jaka jong U Blei. Hynrei ki klet noh ba ki dei mano. Phi u lorshai u klet noh ba u dei mano bad u kyrap noh ïa kata ka jingstad ka jong u, u pynsniew noh. Bad ka Baibl ruh ka ong mo, ka jingsarong ka ïaid shuwa jong ka jingjot. U la sngew ba nga la shai kane kane. Dei ma nga te. Bad nga ainguh ïa U Blei, u Ezekiel u batai shaphang kata. Hynrei ha ka kitab Isaïah, u Isaïah u batai ka pop kaba u la leh. Ba u don kata ka jingsarong ong ba ngan kiew noh te. Ban long kum u Most High ktien phareng mo. U khlem ong tang ban long kum Blei, khlem ai ktien Blei. Namar ha kato ka por ki Israel bunsien ki pyndonkam ïa U Blei u ong Most High beit. Uba halor tam eh. Ta te kane ka kyntien. Ba kane ka kyntien kim ju shim thala, dei kata kim nud ban shim kyrteng ïa ka ktien thala jong U Blei, namar balei kata ka dei ka Most High. Ka mo kaba halor. Ban shu kren thala ym long re ïa kata. Sngewthuh ïa kata, bad ma u ong ngan long kum uta. U da kwah ïa kata. Bad u briew ba sarong em, um ju sngewhun. U kwah beit kham shajrong. U kwah beit kham ha khlieh. Bad kane ka dei kaei kaei kaba pynjot ïa u briew. Bad ka jingsarong, kam dei tang ka jingsarong. Ha ka jingsarong u briew em, ka wan kane kawei. Ka jingbitar. Ka sarong bad bitar em ka ïaid lang. Ka long thik kum ki artylli. Bad don uwei u pastor na poh America, u survey ïa kita ki koidi 250 ngut. Bad u kylli ïa ki balei la leh ïa kita ki kam sniew ba la ïashoh, ba la pynïap. Bad na 250 ngut baroh ki ong, ha kato ka por ka wan kato ka jingbitar. Bad la kylli balei kato ka jingbitar ka wan, namar une u briew u ktah ïa ka jinglong rynïeng te, ma u ne ma ka kumta te. Bad namar ba u sarong ka wan kato ka jingbitar, balei une un kren ïa nga kumta. Bad ki pynïap ne ki pynmynsaw ïa kata. Kane ka dei kaba ma bha lada ngi don ïa kane kaba long ha nga mei. Namar kane ka ha nga mei em kan wanrah beit ïa ka jingjot. Ka dei kata te. Phi kane ka dei kaba ma tam ha ka jingsngewsarong. Namar ha ka jingsngewsarong ka don ka jingbitar. Ba kane ka jingbitar em ka pynleh ïa ngi em ban leh ïa kaei kaei kaba sniew. Phin da kynmaw mo nuksa mynshuwa. Ha ka ngam tharai khynnah mynta kine te hynrei tharai por ngi pastor phin da kynmaw. Da ïashoh te ong to to. Shi buh kti to te. Pyllait kti. Phi pynsarong sha me te ba lah beit. Pynwanrah pat to ka jingbitar pynkhie. Bad kata ka dei kaei kaei kaba ka buit thap ka jong u Soitan te. Ba pynsarong sha dei namar kata. U Petros pynsarong shuwa. Ïa ka im ruh pynsarong. Ïa u Kain ruh pynsarong. Ne kumno ne Sardon mo? Ka dei pynshong mo tu ba phi ong mo ka jingsarong bitar. Namar ba kane ka jinglong hi em ngi i ba originally ha u briew um don. Kaba mut ka Bible ka la ong beit la thaw ïa u briew ha ka dur ka jingsyriem ka jong U Blei. Kaba mut ka jinglong ruh kane kata ka character ka jong ngi ki briew. Te ka dei beit ban wan na U Blei hi te. Te kumba ngi la ïakren ruh mynne mo pastor la batai ba kata ka jingsarong ka tyllong kam dei na U Blei. Lane kata ka jinglong ha nga mei kam dei na U Blei. Lane kata ka jinglong ban pyni ïa ka jingsngewkhraw lane ban pyni ïa kata kaei kaei ba nga lah ma nga, kham nang ma nga, kham tip ma nga, kita ki baroh kam ju dei na U Blei. Te ka tyllong ngi la sngewthuh beit kata ka wan beit dei na u Soitan. Mo dei na uta u Lucifer ba ki ong. Bad ka don kawei ka jingong ba u Jisu u ong te, haba u ong ki Pharisi em ba u kpa jong phi em u dei ba u Soitan de. Very strong word ba u Jisu pyndonkam kata ka kyntien. Bad haba nga pule ka Bible le kata ong balei u Jisu u khor haduh kata kata ban ong ba u kpa jong phi dei Soitan de. Bad hato u Jisu u mut shisha ne u shu ong kumto. Te haba pule pat ba study pat ïa ka jinglong jong ki Pharisi pat hato ka por. Ki im bad ki behave lane ka rukom im ka jong ki, ki leh thik kumba leh u Lucifer hi te ïa U Blei de. Namar kine ki Pharisi ruh ha kato ka por, lada u Jisu u kren kiei kiei ïa ki, ki wanrah lem bad kato ka jinglong hangamei beit jong ki. U Jisu u kren ïa ka ktien jong ki hima, ma ki ki kren ïa ka ktien ka niam ka jong ki, ki wanrah ka beit ka jinghangamei ka jong ki. Bad ki sngewkhraw beit ïa kata ka niam ka jong ki, bad ki ong ba ym don shuh da kawei pat ka niam kaba kham khraw hangne ha pyrthei. Wat la da U Blei hi u don hangto, u Jisu Khrist ba dei U Blei te u da pynshisha haba u pule na kitab Isaïah 61 nyngkong ba kren ka 418, ba thoh Lukas 418. U da ong to harum ba ha kane ka sngi la pyndep kane. Hynrei kata ki pyneh ïa ka dohnud ka jong ki, ki ong ngim lah ban pdiang ïa kane. Ka daw namar balei ka don kata ka jinghamei. Te ka daw ba u Jisu ba u ong ïa kata ka kyntien em ba u kpa jong phi u dei Soitan. Te nga pyrshang ban pyrkhat ïa kata ka kyntien bad nga sngewthuh ba kata ka tyllong jong kata ka jingsarong haba u Jisu u ong ïa kata ka kyntien, um dei ba u shu kren kai. U ong shisha. Namar ba haba kren shaphang ban long kpa, ma kam eh ba kan don ka jingshongkha hapdeng jong arngut ban sa ong ban long kpa. Ba follow ïa ka characteristics lane phi bud ïa ka character jong no jong no ruh em, which means phi la shim mo ïa utei kum u kpa jong phi. Phi U Blei em u kham shongkha bad kata ka blei kynthei ban pynlong ïa ki khun jong U Blei. Mo, hynrei haba ngi khlem bat ba ngi wan ha u Jisu, haba ngi ngeit ha u Jisu la pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei, namar balei ngi jied noh ïa ka character jong u Jisu Khrist, ba ngi bud ïa u Jisu te ki la pynlong noh ïa ngi ban long ki khun jong U Blei. Te haba ka khlem bat ba ngi shim ïa kane ka jinglong jong kane ka jinglong sarong, ka jingsngewmeng, kumba la ba pule noh phi pastor, Ezekiel 28, nangta Isaïah 14 ruh shaphang ka jinglong jong Lucifer. Te haba ngi follow lang ïa kata ka character, haba ngi bud lang ka character, kumba ngi kylla long noh ki khun jong u Soitan. Namar balei ngi bud ïa kata ka jinglong ka jong u. Te haba ngi ïohi hapoh ka Baibl ruh em, ba kata kajuh ka jinglong ruh wat ha u Adam ruh u bud. Ba ka jingsarong ka jong u em ka buhrieh haduh katta katta ba um pynmap lano U Blei. Haba u la tip u la leh pop, haba nga pule ka Baibl, ka Im ka ïaid lyngba ka jingpynshoi, u Adam kham ïaid lyngba ka jingpynshoi. U Adam em u leh beit da ka mon laitluid, bad da ka jingtip, bad da ka jingmut jingpyrkhat kaba shai beit. Mut ka clear conscience ka jong u, u da tip shai kdar beit kaei ba nga leh em ka dei beit ka pop pyrshah ïa U Blei beit, ba ngam dei ban leh. Ka Im ka ïaid lyngba ka jingpynshoi. La shah pynbor, nga lah ban ong ha kawei ka rukom ka Im ka shah pynbor te ha u Soitan te. U Soitan kham pynbor ïa u Adam. Ruh u Adam pat haba ka la ai ka Im u shim beit, u bam beit ïa uta u soh. Bad kumta u leh beit da ka mon laitluid, da ka tip thikna beit te. Te da kata ka jingtip thikna ka jong u, ba ha u la bam ïa uta, kaba mut kata ka la pyni lypa kaei, ka jingsarong ka jong u te. Ba nga kloi ba nga leh pyrshah ïa U Blei. Bad ka long kajuh hi ka jinglong kata, ka dei ka jinglong jong no, jong Lucifer. U ong da ka jingtip hi em ba nga kwah ban long kum U Blei. Namar balei, kumba phi la batai phi mynne ma pastor, ba uta u dei u Hallel, u shining one. Ma uta uba ai ïa ka jingshai te sha kiwei te. Ma the light bearer, u nongrah ïa ka jingshai, ban ai ïa ka jingshai ïa baroh. Te ma u shipor u la pyrkhat lade ba ma u la dei U Blei. Te u la create ha lade hi, kaba ka ktien jong U Blei ka ong na Isaïah ma ba hapoh ka dohnud ka jong u u la ong te kita baroh. Ka mut u la create a character in himself. Mut ha lade u la shna ïa u character ba thymmai. Ba ïa kaei ba U Blei u la pynlong ïa u, u klet noh ba u shna character thymmai noh lade, bad kata ka la long ka jingsarong ïa u te. Te haba u Adam u leh kumta ruh, ma u ruh la create ïa lade a new character. Na kaei ba U Blei u la pynlong, ma u ruh la klet noh, bad ma u ruh u shim kata ka jingsarong. Bad haba U Blei u wan kren bad u ruh, jaka ban pynmap na U Blei, u khlem pynmap hi ruh. Ban ïohi kata kajuh ka jinglong pat ka rung pat sa u khun jong u pat ba dei ha u Kain ruh. Haba ka jingïakren U Blei bad u Kain, U Blei u kren ïa u Kain bad u Kain u da kren da ka ktien kaba sngewmeng bha ïa U Blei. Te ngan pule ha kane ka por ma na Genesis lynnong kaba 4. Bad nga ïohi ïa kane ka rukom kren kaba long khor shisha haduh katta katta. 19. Te U Trai u la ong ha u Kain, shaei u Abel para jong me? U te u la ïathuh, ngam tip, nga long ma nga u nongsumar u para jong nga mo? U Trai u la ong te, me la leh aïu? Ka jingud ka snam u para jong me ka la kang ha nga na ka khyndew. Bad hangne ngi i ba kata ka rukom ong jong u Kain hangne em, ani kaba pynbitar bha. Ma la nga ngeit lada mano mano ma kum ma ngi ruh, lada don mano mano ba kren kum kane ka ktien kaba, haba U Blei u kren da ba jai jai te, U Blei u la tip te ba u Kain kaei ba u leh. U Blei u kren pynban da kaba jai jai, ka ktien jong u Kain pat kaba khor pat. Te nga ngeit hapdeng jong ngi ruh ma lada mano mano ma da kren da ka jingjai, pyneh snan kynsan ka sur de, hato ka por ka wan te ka jingkhlaiñ ka jingbitar ba ha ngi ruh ka wan de. Te ba nga i hangne ruh em, U Blei u kren ba jai jai, u Kain u kren pat da kata ka ktien kaba kham eh, ka ktien da jong ka jingsarong. Bad ka pyni kata ka jingsngewmeng lane kata ka ktien hangamei ma ba ngi ju ong da ka ktien Khasi. Bad kane kajuh jinglong ruh em u don u Kain, bad kumta pateng la pateng ngi i ka ïai bud. Wat ka poi ruh ha ka por jong ki Pharisi, bad kam kut tang haduh kata, wat ha ka pyrthei ba mynta ruh ba ngi im ngi ïohi bad kane ka jinglong hangamei. Bad ba sngewsih ruh ïa kata ma wat ha ka ïing jong ki bangeit, lane ha ka ïing ba ki ong ba dei ki longïing jong ki Khristan, lane wat ha ki ïing ba kiba peit mynta ruh, wat ïohsngew ïa kane ka ktien ruh ka don ka jinghangamei. Balei ngan ju peit ine? Khamtam ngi ju i ba bun ki briew kiba shrai bha ïa ka por tyndet ne kham isih bha i pastor ban tei ma. Ba ma i shit long ta ding shaiñ doh. Ba baroh baroh ki shit ïa kham ïa shun phai Pastor Bantei. Ma syn i ïa ka dur tang sngap pat sngap ïa ka khubor la pyni kata ka jingsngew ha nga mei balei nga shu sngap ïa une. Mano ban tip ha katu ka khubor pat ba ïoh da phi sngap ka dei pynban ka khubor ka jingpynim ïa phi. Ïoh lehse kane ruh kata ka jinglong ha nga mei ka jong phi ïoh ha kane ka por mo kata ka jingha nga mei ba ngi ngi ïakren. Ïoh kan duh noh syndon mynta ka sngi kan ïoh pynïoh jingpyllait syndon kata ka jingha nga mei. Ma u Paul ruh u kren kata mo na 2 Timothi lynnong ba 3 ba u da ong kawei na ki jinglong ki sngi ba khatduh mo ba kita ka dei ba ka jinglong ha nga mei. Bad ngi i shisha mynta em kane ka jinglong ha nga mei ka la long ka level kaba kham khraw bha. Mynshuwa em kane ka jinglong ha nga mei ngi shu ïohi bha ba ka shu don ka battle ka jingïaleh ïa kata ka ha nga mei ka dei ha ka ïing ka sem te. Ba ki khun kumno ki pyni ka jingsngew khraw ïa ki mei ki pa ïa ki mynta. Hynrei mynta ïa kane ka jinglong ha nga mei ki pyni ruh wat ïa ki shakri ki jong U Blei ruh te. Ba ngi i ngi sngewsynei bha kine ki shakri jong U Blei kiba ju leit ban ïalap ïa kumto. Ki pynban shah pyni ka jinglong ha nga mei. Mo ha kita ki briew kiba sngew ki da shoh ki da dat ïa ki ba sngewsih ïa ki shakri jong U Blei ki kren ïa ka ktien jong U Blei ki shah shoh ki shah dat. Mo ki shah lynthaw ïa tu ki tiar ki jong ki. Hynrei lada ma ki pat ki shah public ki kren da ktien sih ktien sang ki pulit ki mon da ban kem ïa ki. Te ngi i ta ka jinglong ha nga mei mynta em ka la poi sha kawei pat ka level de. Te hangta ba sngewthuh ba U Jisu u ong ta ka ktien ba u kpa jong phi dei u Soitan. Bad mynta ngi i shisha ba ka pyrthei ba mynta em kim kwah ruh te ba U Blei un long u kpa te ban bud ïa ka jinglong jong U Blei. Ngi kwah ban bud ïa ka jinglong ha nga mei jong u Soitan. Ngi kwah ban pynlong pat u Soitan ban dei u kpa kan. I ba hangto dei ki Jiw ki ong beit ba u kpa jong ngi dei u Abraham mei. Jisu ong ym dei u Abraham. Namar ki sngew long riewspah bha ba kin relate ïa lade bad u Abraham. Namar ba u Abraham u dei sha uta u briew ba la kyrkhu bad ba don ka jingkular te. Te dei nangta ki sngew shngaiñ ki sngew biang na dong sha dong ba u kpa jong ngi dei u Abraham. Ka mut lada u kpa jong ngi dei u Abraham ngam ka mut ngi dei sha kiba la kyrkhu da U Blei. Ngi dei sha kita keiñ kiba la jied jong U Blei. Bad ki da sngew sarong ban kyntait wat ïa U Jisu uba u Abraham ruh u da burom te. Te ka dei kata u kren hangto u ong ba shuwa ban don u Abraham nga la don, u ong nga long. Bad hangta ka la pynbitar ïa ki ba kim lah ban pdiang ruh ïa kata ka statement ka jong U Jisu. Te dei nangta U Jisu hangto shuwa u la dep ong lypa kumba ong ba phi long ki khun jong u Soitan ba ki jingleh jong u phi ïa mon ban leh. Ka long kumjuh ruh Pastor mynta ruh kiba bun hi ki ong ba i pa nga dei tymmen basan, mama nga dei pastor. So sarong ïa kita te. Long ka jingïadei ka jong ki pynïadei lyngba jong kiwei bad U Blei. Ïa lade pat im don jingïadei bad U Blei. Im ka jingim kaba pathar. Ba ym ïadei bynta bad ka ktien jong U Blei. Hynrei nga dei khun jong uta uta. I pa nga dei ita ita ne i mei nga dei kumta, pa ïeit parat kumta te. Nga tang da dei tang shipara ruh, men jong nga. Phi thuh em dei ita. Ah, dei ita. Ah, ore. Ka namar balei ka wan katu ka jing kumba phi la ïakren shaphang ki Pharisi ki sngewsarong ba ki dei ki khun jong Abraham. Mynta ruh ki don ba bun da ha kane ka imlang sahlang jong ngi kiba kam ïa lade ba kiba ithuh. Bad kane ka dei kaba sniew. Don ki briew kiba ong, oh, bad Pastor Mynteng nga dei kumta kumta te. Oh. Ha ka kti bad u skret te. Te ong ki kam ba dei para, teng teng ki kam ba dei hynmen, teng teng ki kam ba dei ba kha ne ba dei ba ha ïing. Te ka jingsngewsarong jong ki ban relate bad nga. Hynrei ka la don ruh kata Pastor, kim ïa tip ba nga dei shi kynum bad phi mo. La kham slem nga trai ïathuh khana ïa phi. Ki ïathuh khana, oh, nga bad Pastor Mynteng kumta, kumta, nga sngap ba nga khlem pan ithuh ïa re. Hadien da la tip ba nga dei shi kynum ki sngap noh. Re kata ka sngi te ki la ïathuh khana, kumba nga ngam pat ithuh ïa Pastor Mynteng. Ki pyrkhat ba nga dei tang ba nga long ba wan jingïaseng ïa, nga kham pan ithuh ïa lade kum pastor ruh. Ala ïathuh khana Pastor Mynteng ba kumta, ba kumta, ba kumta, bad ngi kumta, kumta, nga sngap beit. Namar sngew ba ngam ithuh. Phi teng teng ka long kumjuh ruh. Ki briew em, nga shu kylli ïa kane. Haba riti synshar balang bun ki la ïa tip bha. Te kane shaphang balang ki tip bha. Bad ki sngew la tip shaphang U Blei pat. Nga kren kano kano ka balang. Ma ki briew ki la ïeit palat ïa kato ka balang em, ki tip lut ka rukom pynïaid. Teng teng da leit jingïaseng ki la tip te. Ngan leit jingïaseng 12 shiteng thik te ki don mo. Namar la kut praise worship. Nga ïoh jingkren. Ne ki don ki ong, ai la jan kut jingkren ngan shu leit shu phah duwai. Nga kren ïa ka jingïaseng kiba ngi leit. Ngi tip hi kita ruh. Namar ki la tip te ban sngewthuh ïa i por ba bun ba ki briew em ki la ïa tip ïa kata. Bad ki la sngew sarong noh ha itu i jingtip jong ki. Khlem da sngewthuh pat ïa U Trai kan. Bad mynta kane ka dei ka pyrthei em ba sngew sarong bad ngi ïohi ba kane ka jingsarong ka hiar wat sha ki khun ruh. Phi tang ba dei khun pastor kam mut ba phi la ïoh bneng te lada phim pdiang ïa u Jisu. Tang phi dei khun jong tymmen basan kam mut te. Phi hap ban ïoh da lade ïa lade ïa U Trai te. Lada da lade phi pat ïoh ïa U Trai, phim lah ban ong ba namar jong i mei pa ïeit, i pa i mei phin ïoh jingpynim te. Namar baroh ngi hap ban leit ban ai jingkheiñ la jong la jong te. Ba ngi la ithuh ne em ïa U Trai. Nga sngewtynnat mynne ba i Sardon i dang kren ba shaphang u Soitan ba kata ka jinglong ka jong u kumno ba u Soitan u hap. Phi u khlem pat leh pop, u dang leh tang na dohnud. U Jakob u batai shai ïa kata. Ha ka shithi u Jakob ma u ong ka pop ngi leh ïa u shuwa, ngi pun. Ka pop kam dei ba ngi la leh. Hap ban ïa u pun. Kata ka dei kaba ka character ka jong u Soitan. Mynne phi kren shaphang u Adam, nga sngewtynnat bha to ka pop ka dang kren phi nga dang ïoh ïa kane. Ba u Adam u bam ïa u soh em da ka jingtip. Namar balei? U long pyrshah bad ïa U Blei. Phi tip balei u nud ban bam? Nga ju kren ïa kata mynshuwa shisien. Ka daw u peit ïa ka im. Khlem lei lei. Khlem lei lei da. U doubt noh ïa U Blei ïa. Bun bah ki briew. Une u dih drugs. Um lei lei te une. Da leh pop ruh um lei lei. Da leh pop ruh. Kyrkhu ban Blei ïa u. Phi ïoh em. Phi namar ka pop ïa em nyngkong ka pynkiew. Ka pynsarong. Peit u nongdih se. Da dih te sarong te. Um sngewthuh pat ba u pynïap ïa lade suki pa suki pa suki. Kajuh kiba kamai spah bym hok ruh. Biang beit, nyngkong te biang beit. Phi biang beit, phi kamai, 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 phi biang beit. Hynrei ki klet noh kan, kato ka pisa phim lah te ban rah. Phin ai jingkheiñ aïu pat ha khmat jong U Blei kan. Ki klet noh te kata, kata ka dei kiei kiei em, namar ka pop em, kam wanrah ïa ka result hangto hangto. Lada shu mynta u briew u tip lada nga leh pop nga ïap noh hangto hangto em, nga shu pyrkhat lada ka long thik u juh U Trai lada u treikam kumba trei bad ki khun ki jong u Aaron em, nga tharai briew ym leh pop shuh ruh. Ki lym ïoh lah, ym kylla ba mut ruh. Nani ïoh Ananias bad Safira ruh. Mano mano ban leh pop phi. Mano mano leh pop, ong leh pop te ïap hangto hangto. Leh khuid. Ïa leh hok lut. Hynrei, namar balei? Ka pop, ka result kam wan tang hangto hangto. Ka consequence ka ma. Namar balei, U Blei u long Blei jong ka jingaiei, Blei jong ka jingisynei. Lada ym dei kumta nga pyrkhat por Noah ruh phi 120 snem phi. Tang shna ta ka liang. 120 snem u ailad phi U Blei. Ha kato ka por phi 120 snem te phi, kam long ka por mynta nga tharai. 120 snem te phi, de, de, de. Ka long ka por kaba jrong palat te phi. Phi, haduh katta ban shna. Hynrei balei, U Blei u long ba kynrei ka jingisynei. Um ju pynjot hangto hangto. Phi u Samson ruh, um sngewthuh ïa ka anointing ka jong U Blei u la sarong. U khlem duh hangto hangto. U khlem duh. Hynrei ka jingsarong ka jong u em, ka pynlong ïa u ba un kut. Pyrkhat u da don ka mynsiem pynhiar kput, u ong ai nga ka bor, ngan pynïap lut kine mynta. Nga ruh ngan ïap lang, u ong. Nebuchadnezzar u sarong. U ong tei ma nga ïa kane ka Babilon. Shaphang ka la mrad te dang. Bam plang. Kajuh pastor kata teng teng ngi la ïakren mynne ma ki bymngeit. Nga pyrkhat ka puson pastor ïa kata kajuh ruh ba teng teng ka jinghangamei pastor ka hiar ruh ha ki bangeit ruh te. Ha ki Khristan wat ha ki shakri jong U Blei ruh. Wat ïa lade ruh teng teng ngi shu sngew kumta. Ba ka dei ka jingleh jong nga ba nga long kumto, ba duwai ma nga, ba syllok ma nga, ba leh kumta ma nga, te ka daw ki ïoh khia. Ngi klet beit ïa itu jinghangamei te. Namar U Blei ruh nyngkong u isih Soitan namar kata hi. U Blei la thaw Soitan ba u long u nongïaroh jong u. Hynrei u Soitan hadien ba la ïoh ïa kata ka jingïaroh shibun na U Blei lane hadien shibun kiei kiei. U Soitan ha ka jaka ba u sngewthuh ba ka jingïaroh kan dei sha U Blei. Hadien ba u sngewthuh ïa kita ki baroh u ong ka jingïaroh kan dei sha U Blei. Shim ïa lade. Nga ong kata da pastor ba U Blei u isih Soitan. Nga ju ong ma U Blei, U Blei u isih jingthaw jong u. Ne namar kata ka jinglong kata ka daw u beh sngewthuh ïa u. Te pule kata dkhot ma. Isaiah 42 dkhot ba 8. Nga long U Trai, kata ka long ka kyrteng jong nga. Te la ka burom ngan ym ai ha uwei pat lymne ïa la ka jingïaroh ha ki blei thaw. Ni, 48 11 ruh. 11. Ka kren ïa kata ruh, ngi pule ma. Na ka bynta ïa lade, na ka bynta ïa lade, ngan leh ïa ka, namar kumno yn pynsang ïa ka kyrteng jong nga. Te ngan ym ai la ka burom ha uwei pat. Ka dei kata phi ong phi pastor mo. U Trai un ym sam te ka burom ka jong u. Bad no, bad no ruh. Hynrei uta ba pyndon burom ïa u pat, u ong ngan pyndon nam. Ki teng teng ngi pynlong ïa U Blei em kum sniang. Ong kyntur sniang ïoh nam ksew te. Te dei ta ngin pynlong sniang ïa U Blei te long hi. Mo dei U Blei ba leh lut, dei ma u ba kyntur, dei ma u te uba trei. Kumno shu ïoh nam ksew. Ka dei kata. Ba la phi peit ha ka ktien jong U Blei shaphang ksew ri te dei ba shabar peit. Mar ka sdang ksew U Blei. Dei ktien Khasi ba ong kyntur sniang ïoh nam ksew ma u ksew. Don ar jait ki ksew ha ka Baibl. Kiwei dei ki ksew kiba leh pyrshah. Te dei hangta kita ki long shabar ki ma ka jong U Blei. Don pat ki ksew khun. To ksew khun ka dei kato ka ïoh te. Ka nongkanan. Ka don ha ka ïing. Te dei hangta ma ka kham jan pynban. Ban ïa kita ki Jiw bad ki Pharisi te. Te ka dei kata. Ka dei kata ba ngim dei ban shim ïa ka burom. Ka dei ka burom baroh ka dei ha U Trai. Even ha ka ïing ka sem ruh kan. Ka tnga ruh kam lah ban shim ka burom ha lade te. Phi teng teng ka jot ka ïing dei kata ka Baibl ka ong ka briew kaba stad ka tei ka ïing. Lada kam sngewthuh ka don kato ka jingsngewsarong. Kam nang ban kren ïa la jong u tnga ka jot ka ïing. Lada u tnga ruh u shu kren ïa ka jinglong sarong u pynjot ïa ki khun da. Phi ka tnga tang ka lah ban pynrit, ki khun kim lah ban pynrit lada phi sngew meng beit kum u kpa. Dei hangta ba kane ka jingsarong em ka dei kawei ka bynta ba ngi hap ban lait noh. Lada ngi ïa bat sah ïa kane ka jingsngewsarong em. I pastor don mynshuwa ka jingkren ba slem phim ju kren shuh tu mo. Kito ki lai jait ki jingsarong phi ju kren ba pastor just lada phi lah ban pynkynmaw biang. Kawei ka dei ka jingsngewsarong nongpop. Don u briew em ba u sngewsarong te ba u dei nongpop. Phla shi phla, phla shi phla, nga shi nga nongpop. Nga shi nga nongpop. Khlem kylla ba mut pat. Sa kaba ar ka dei ka jingsngewsarong sngewrit. Te dei hangta u ong te u ong hi ba nga sngewrit, hynrei kata kaba shapoh ba ka jingsngewheh ba la palat da. Shu pyni na shabar ba sngewrit. Hynrei kata ka jinglong kaba tynrai pat ka dei beit kaba sarong. Don ki briew ma shi ong ïa kata ba ki la ïoh ïa ka jingkyrkhu ba khraw ba ki dang ong pat ni mo ngi kiba duk te. Ngi rung ha ïing lehse la pynkhreh ka bam ka dih shibun ki ong ba mulu mala mo pastor ngi kiba duk. Phi kata ka ktien em ka dei kumba insult ïa U Blei te. Ha? Te dei hangta long hapoh te ki kren long ba kren pharshi te. Ngi shi ong kren pharshi mo teng teng. Ba ngi sngewthuh em ba kata ka jingkren em kam dei ba ki mut shisha kumta. Hynrei ka don beit da ka jingsngewsarong te ban shu pynrit jubor ïa kata ka bym dei kan. Da ba hapoh dohnud pynlong peit sa ka ïing jong ngi kaba heh. Peit ka bam, peit huda la pynkhreh tang shu ïa bam. To ba lai ka jingsngewsarong riewblei. Ba nga ba hok, nga ba biang kiwei te ki dih kiad te nongbuaid. Awria katai ka dakaid. Kumta nga te thik kum Pharisi beit. Te nongduwai bad nongkhrong ken. Thik. Nongduwai bad nongkhrong, nongkhrong te to. U sngewthuh ïa lade shisha ba u dei u nongpop, ba u kyrpad ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ba nga ngeit u nongkhrong to u ïoh ïa ka jingmap. Hynrei u Pharisi te u kop, nga ai kawei na shiphew, nga duwai, ta, u kren. Haduh ba U Blei ruh ha ka jingmut jong u Pharisi ka long beit ba U Blei ruh hap pynrit da ka khmat jong u. Ba ong, ani ba sha mo phi la ai to, to kata ni sngewtynnat phi la ai. Phi duwai ni sngewtynnat. Ka mut U Blei ruh te ha ka ktien phareng ka long oblige ma. Lane ba U Blei ruh um banse te ba u hap ban burom ïa uta u briew. Namar ba u la lah ban leh haduh katta. Te kata ka jingsarong mo, ka jingsarong kiba ngi la ïakren da katu ka episode mynshuwa. Bad kham slem, Pastor, katu ngi ïakren. Bad mynta ka jingsarong ka long beit naduh ki khynnah barit ruh te ka la wan beit kane em. Ba ka kam don shuh ka jingburom wat ïa ki aiñ ruh. Ïa kaba la don ha ka authority ne ba don ha ki bor em. I kum ban shu thombor beit, i kum ban shu, kum ong ka ktien phareng ban bulldoze beit. Mo da ka bor, da kata ka jingsarong te. Te dei mynta lada ïadei bad ki, mo kita kiba bat ïa ka aiñ, lane kita kiba heh kiba haiñ ki nongsynshar ki jong ngi. Bun sien wat ha ka, lada dei ka politics ne ha ka shnong ka thaw. Teng teng ngim ithuh te ki leader ki jong ngi. Ne wat ha ka balang lane ka jingshakri Blei. Ngim ithuh, sngew beit lade ruh nga dei, oh, leh ïa kita nga ruh nga lah. Nga ruh nga biang, oh, nga ruh nga stad ban kren, nga ruh nga nang te ban trei. Te dei mynta em lada ka don ha kata ka jinglong kum kata lane kata ka jingsngew kaba kum kata em. Uta u briew em un ym poi shisha. Kumba ïakren mynne ha ka longïing ka longsem, lada ka dei ha ka jingshakri Blei lane ha kano kano ka bynta jong ka jingim. Ngi hap ban kynmaw beit ïa ka dur jong ka bneng. Ba ha bneng ym don mano mano ba pynheh. Ha bneng em ki dei ba pynrit suda. Ba dei hangta ka don ka jingsuk ha bneng. Ka dei kata. Ka don ka jingsuk. Te lada ngi nang ban pynrit iwei iwei, lada shi kurim, ne shi ïing shi sem, ba ngi sngewthuh ba kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong ñiew kiwei ba kham bha ban ïalade. Count others better than yourself. Lada ngi nang ban ñiew ïa kata, te dei hangta ka pyrthei ka la long da kumwei te. Lada ha ka leit ka wan ne, ha ka trei ka ktah lane ha kano kano, lada kam don ka jingsarong em, ngi ïa kiew ïa kiew lang, ïa bha ïa bha lang, ka jingkyrkhu ka wan lang. Ba ka dei kata kan. Ym dei ban shu ong ba tang nga ba stad, tang nga ba tip. Ba ka dei kata ka ktien jong U Blei ka ong tang ïa kawei ba ngim dei ban shu sarong ha kiei kiei. Spah ka phew jingnang jingtip lane ka bor. Tang kawei ka ktien jong U Blei ka ong ngin shu sarong ba ngi ithuh ïa U Trai. Pastor, kata la hapoh Jeremiah mo, Pastor, phi sot ïa kata. Khyndai arphew lai, oh. Namar ha ki por Jeremiah, u Jeremiah por ïathuh ïa ka jingïathuhlypa shaphang ki khun Judah. Ki khun Judah ki dang sarong bha. Ïa ngi ngin ym lei lei re. Ïa ngi kin ym don mano mano ba lah ban ring mraw. Namar ha kato ka por ïa ki Israel la wan da ki Assyria ban mo, ban lynshop noh ïa ki ha kata ka shnong ka jong ki. Ki Judah ki ong ngi te ym lei lei. Ïa ngi te namar ngi don ka pisa ngi lah ban ïa siew te ïa ka dor. Lada don ba wan ïaleh ngi lah ba kumta ter ter. Ki sngew sarong hangta, hangta u Jeremiah u pynsngewthuh u ong bad sngew sarong ïa kata. Sarong ba phi ithuh ïa U Blei. U pynkynmaw ba lada U Blei u ïada, kam dei kiei kiei ka jingdon, ka jingem, ka jingstad ka jong phi kiei kiei kaba lah ban ïada. Pastor Rangma, sngewbha pule ïa u dkhot. Kumne u ong U Trai, wat ai ba u riewstad un sngewsarong ha kata ka jingstad, lymne u bakhraw bor un ym sngewsarong ha la ka bor. U riewspah un ym sarong ha kata ka spah jong u. Hynrei uta uba sngewsarong to un sngewsarong ha kane ba u shemphang bad ba u ithuh ïa nga, ba nga long uta U Trai uba leh ïa ka jingleh ïeit, ïa ka jingbishar bad ïa ka hok ha ka khyndew, naba ha kine kiei kiei nga sngewbha keiñ, ong U Trai. Te ngi sngewthuh ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Te ka dei kata nga sngew ba ka jinghangamei ka dei ka nongshun kaba khraw bha. Ym dei ïa U Blei, ïa u briew hi. Te dei hangta nga ngeit lada ngi don ïa ka jingsngewrit, lada ngi don ïa kata ka jingsngewthuh ban ïa ñiew burom markylliang lane lada ngi don ïa kata ka jingñiew ba kiwei ki kham bha ban ïa ngi, nga ngeit kane ka jylla jong ngi kan kiew bha ha baroh ki bynta. Iwei na ki soh mynsiem ruh dei jingsngewrit te. La ka hangamei khlem ong, iwei na ki soh mynsiem kam dei hangamei. Ka dei ka jingsngewrit. Namar ka ktien hangamei, shisien ngi don hangamei, ngi don ka jingbitar, ngi don ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ngi don lut te kitu baroh. Ki soh ba kan jadoh baroh ka paw lut te. Namar ka jingsngewsarong. Hynrei lada ngi don ka jingsngewrit, ka paw beit kata ka soh jong mynsiem te. Ngin long kiba leh sbun, ki jingbha kumta ter ter ngin don. Bad ngi hap, bad hooid, original character jong ngi, ngim don ïa kata ka jingsngewrit. Ngi hap ban kren ïa kata namar ka Bible ka kren shai. Shithi sha nong Rom mo ka ong ba baroh la leh pop, baroh la hap na ka burom ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Hynrei ba ngi pdiang ïa U Jisu, ngi pdiang ïa ka jinghikai ka jong u. Lada dei ban sarong, lada dei ban sarong U Jisu phi. Kaei kaba U Jisu la leh em, pat ju don de mano mano ba lah ban leh ha kane ka sla khyndew. Mano ba lah ju lah ban ïaid halor ka um? Pat don. Ma ha kano ka jaka ban ïohsngew ba un don ha kane ka pyrthei ba da ong ïa ka lyer ban sangeh, ka sangeh te. Ïa ka um ban ong jai jai, jai jai. Uba lah ban bsa 5000 ngut. Ym tang kata, 4000 ngut. Ba lah ban pynim ïa kiba ïap. Kaei kaba u la leh em ka long kaba phyllaw. Lada dei ban sarong, lada dei ban sarong. Ong kine baroh nga la leh. Nga la leh. Hynrei u khlem sngewsarong te. U khlem sngewsarong. Bad u da ong ruh ïa kane, ngi da pyni ka jingsngewrit ka jong u em, ong wat leh ïathuh ïa kiwei, u ong. U da kwah ban buhrieh te. Ngi te mynta da leh ei ei te kwah thoh khubor ïa ken. Tang iwei barit ruh. Ma kaba sngewtynnat ïa U Jisu ka long beit ba um kwah ba ki briew kin thung syiem te ïa u. Namar ka jingwan ka jong u shane ka pyrthei ym dei ba un ïoh ïa ka jingshah thung syiem. Hynrei u wan ban long uta u suffering Messiah. Lane uba shakri, u shakri uba shah ïa ka jingjynjar. Lane u Messiah uba shah ïa ka jingjynjar. Um shym la wan shane ka pyrthei ban pyni ïa lade ba nga dei U Blei. Phi dei namar kata, Pastor, sngewtynnat bha katu ka bynta ba nga ka wan kata ka jingpynpaw ba U Jisu u shong halor ka da te por ba u rung Jerusalem. Baroh ki ong Hosana, Hosana. Phi tip U Jisu u pyni kumne. Une u ka da ba nga nga shong. Une u ka da dei ma nga. Bad ma phi, Phi dei kita ban shong halor jong nga. Nga dei ma nga ban ïaid ban shah kine baroh. Ba nga ngan kit ïa ka pop jong phi. Lada u rung shisha kum u syiem em, ngi tip beit ha kato ka por ki syiem ki shong da kulai. Kim ju shong da kada. Namar u kada u lah ban kit, hynrei um lah ban ïaid stet. Ki kada ki shong da ki briew kiba mut, ki bym dei syiem, bym don kyrdan ha ka imlang sahlang. Kaba mut kiba dang long salonsar kum para briew. Dei namar kata ka Mary ka shong halor jong kada haba ka leit sha Egypt. Mo, hynrei baroh ki shong beit halor ki ut, naduh Testament Barim ruh. Phin da peit, ki shong da kita te, lane da ki kulai, ba kin poi stet. Hynrei u Jisu u shong halor kada, namar kada u wanrah beit tang ïa kaba un kit jingkit. Ka kam kit jingkit kam ju wan ha kine. Dei beit u kada. La khot ïa u beast of burden ma. Bad u Jisu u ong nga dei ma nga uta beast of burden. Ngan kit ma nga. Ngan ïaid ma nga ha kita. Bad pyrkhat ma phi, u kada u bam ïa u. U bam ïa u kada. Bam phlang. Ngi mynjur em bam phlang. Ne kumno na. Phi da peit namar ba u kdiah ïa kita ki dieng te, dieng tlai. Mo, phi ïohi ba ki briew ki siang ïa ka jaiñ. Bad phi tip u kada ban ïaid halor ka jaiñ em, kam dei kaba suk. Lada phi peit ki kjat jong u. Ki syntuid te. Khlem thaw ïa ka kjat jong u ban ïaid hangta. Nangta ïa uta, mo, uta u sla dieng palm ba ong ne lane dieng tlai. Dieng sla te. U kada u dei shait bam ïa kita te. Hynrei u ïaid beit. Namar balei? Phi te teng ïong i em ba ki burom ïa u kada, khlem burom. Pyrkhat bha khlem burom ïa kato. Namar balei? La pynlong ïa u kada un ym lah ban ïaid. Ka don da ka buit thap jong Soitan, Soitan u la tip te kaei ba u Jisu u rung balei u leit sha Jerusalem. U kwah ban pynkut ïa u hangta hapoh lynti hi. Ba une u kada un leh ei ei. Hynrei u ïaid beit bad u Jisu u long kumjuh ruh. Namar jong ngi u long uta u kada te. Uba kit bad uba bah ïa ngi. Namar balei? Ka la wan ka jingpynwit, ka la wan ka jingpynshoi ïa u. Soitan la pynshoi, pastor la ju kren ruh mo. Soitan la wan. U la ong ïa u, me mane ïa nga, ngan ai lut ïa me kine. Haba u ong ngan ai lut, ka bun ki briew la dei jong u lypa ïa te. Ka wan da kata ha u. Hynrei u khlem treh ïa kata. Bad u sngewthuh ban leit beit ban long uta suffering Messiah, u ban bah ïa kata. Phi, kata ka dei kaei kaei kaba u pynrit ïa lade. Lada u Trai ym donkam ban wan shane ruh kwah pynim ïa ngi. U shu ong la biang te. Hynrei u pynrit ïa lade. Bad dei namar kata haba ngi ong ba ngi long Khristan, ngi hap pynrit lade. Dei namar kata mo, lada ngi tip ïa ka history ki Khristan nyngkong, kim leh pyrshah te bad kaei kaei ruh. Ki shah thang ruh ki biang beit. Peit u Herod sa u sarong katto kim leh pyrshah te. Ai ba U Blei un bishar te ki ngeit beit. Ki duwai, U Blei u bishar em. E u Herod, u shong ha ka khet mih ksain em. U Blei te u bishar, ki kham leit te ban leit protest. Protest. Ki ngeit ha ka bor jingduwai. Ngi mynta ngi ngeit ha ka bor jingduwai. Ka dei kata kan. Ka jingsarong ka ong ba ngan leh hi. Ka jingsngewrit ka ong beit ngi tip ïa ka bor ka jong U Blei sha ba lyndet. Ka kput ka dei ka jong U Blei. Ki tip ïa kata. Phin da pyrkhat phi ki la lah to hi ïa kato ka por ba leh namar ki la ïa bun ni. Kim dei ki Khristan ban ong duna. Namar ki ong ki dang khyndiat. Mar shu ïa la Petros katno? 3000. Plus sa 5000 hadien. 8000 tang hangta. Duna phi kato ka por 8000. Ada ki sdang ïa ka revolt along da. Along da. Phi ki ïing mane ba la don 8000 ngut ba ngeit te phi la heh te phi. Tang ha Jerusalem kata. Pat kren shabar. La lah ra. Ada ki sngewthuh. Mynta ka dei ka bor jong ka jingduwai. Phi u Khristan u dei ba shah beit. Hynrei u shah em u tip ba U Blei jong u u dei ba im. U Blei un jubab. Teng teng ba ha ki ïing. Ni ngam lah shah shuh une u lok, ïa ngan long pyrshah noh ïa une u lok. Em, duwai kein. Ba U Blei un don ka bor ban pynkylla kein. Lada phi ong ngan ngeit ha U Blei ba im. Ka dei kata, namar ka jingsngewsarong em, ka pynlong ïa kata. Ba ngam lah shah shuh. Hynrei ka jingsngewrit em, ka pynlong ba nga te ngam lah, U Blei jong nga u lah ban pynkylla kiei kiei baroh. Kata ka dei kata ba, ka ban wan ka jingsngewrit. Bad lada ngim wan kum kata ka mynsiem te kaba eh, namar ngi sahkut beit ha iti mynsiem. So, khamtam eh, nga tharai ïa ngi la hikai ruh ban sarong ban ñiew beiñ ïa kiwei. Dei namar kata ngi bun ngi don mo ki kyrteng sin. Pyrkhat tang shu la kha ba kham ïong ne u ïong ne kumta kumta phi kata ka dei ka mynsiem aïu. Ka mynsiem aïu te ka dei? Khlem da pyrkhat. Kam dei ka mynsiem sarong ne kumno ne? Sarong. Dei kata. Ma kham biang ma nga. Kham biang ma nga, kham bhabriew ma nga. Ka dei kata mo pastor ba i kren shaphang Paul mynne ruh. Na ki Kam Apostol nombar 20 kane dkhot ba 19 ka ong ba nga da shakri ïa U Trai da ka jingsngewrit baroh, bad ha ki jingjaw ummat bad ki jingtynjuh kiba la jia long ha nga da ki jingthap jong ki Jiw. Te ka mut nga sngew ba ine kawei em, lada kwah ban im suk te, lada ngi kwah ban long ki briew kiba long successful ha ka jingim em, ka dei tang ba shu pynrit beit. Ba uta u briew em, nga ngeit un long u briew em uba la kyrkhu, un long u briew shisha uba kharoi, uba manbha, namar u pynrit. Haba nga peit ïa u Paul de, ka mission ka jong u ka long successful haduh katta katta, ym dei ba u pynheh, ba u pynrit. Te ka dei kata haba ngi sngewthuh ba ka mission ka jong u Jisu ka long successful, namar ba u dei pynrit, u ai ka jingaiei kaba kham bun ïa kiba sngewrit. Hynrei kiba sarong te ba ngan ïaleh pyrshah. Ani. Ba kane ka kyntien pynrit, lada kren ka long ba suk bha, ban leh ka long kaba ïa. Shu mynta ban pynrit halor ba khraw ngi nud da. Ban pynrit tu ban hapoh tu pat te sngi kham eh kan. U Jisu u ong lada phim long kum kine ki khynnah. Kata te kaba eh. Ban pynrit ha khmat jong uno uno ba la kham heh na ngi, ngi kloi. Hynrei ba kham rit jong ngi ngi nud. Phi teng teng pyrkhat, nga pyrkhat teng teng nga shim mutdur lade. U Blei u sngap ïa ki jingduwai jong ngi te ngi kren. Ngi dei mano mo? Ngi te teng wan u briew te phi teng ban sngap ruh ba u kren ïa, ta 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 ta. Ngi la ïaid te ngi thait. Hynrei U Blei u da sngap te. Ki kmie ki kpa kim don por ban sngap ar ki khun ruh mynta. Te dei mynta U Blei em u ai artylli ki shkor ban sngap, tang kawei ka shyntur ban kren. Ka mut kham bun ngi dei ban sngap te. Hynrei mynta ki briew. Hooid lada ngi kren shaphang ki nonghikai ruh mo. Nga ainguh ïa ki nonghikai kiba mynta. Teng teng ngan ym ai khublei ïa ki nonghikai mynshuwa. Phi tip nonghikai mynshuwa teng teng. Bad ba bun nga tharai la ki nonghikai ki ong beit, me kada. Mynta te ong kumta te la shah kem te mynta te. Ha, biang hi. Namar phi dei u hok ïa u ba phin ong ïa ki khynnah kada. Phim don hok te. Namar ba ma une u kada u long Chief Minister hadien ngi ïoh phi la jynjar. Mo, ka dei kata te. Phi namar mynshuwa kine ka dei kata. Hynrei mynta ainguh ba wat ki nonghikai ki nang ban pynsngap dei kata. Ki don kato ka counselling ruh ha ki skul. Namar ban sngap ïa ki khynnah mynshuwa te ym ju sngap ra. Da wan nonghikai ka mut sngap jar noh. Ka don hi mynshuwa ngan ym ong beit ki don ki nonghikai ba bha bha. Hynrei lah ban ñiew. Hynrei ba mynta te ki nonghikai ki la sngewthuh ba ngin hap ban sngap. Kane ka bynta ka jingsngewrit em ka batai ïa ngi tang kane kawei ba ngin sngap shuwa ïa U Trai. Shisien ngi sngap ïa U Trai em ngin nang ban pynrit. Haba ngi kren em ka sur jong ngi ka kylla. Ngin tip lut, lada nga kren bad uba rit eh ne bad uba khraw ruh. Nga tip kein ïa kata. Kam myntoi lada ngi burom tang ïa kiba khraw ba khraw ruh. Hynrei ngi hap ban burom ruh kine ki briew kiba rit ruh ta. Ne kumno na phi sngew ma phi? Bad kumba i Pastor Mawlong mo i la kren ïa kata. Ba shisha haba ngi peit ïa ka jingim ka jong u Jisu Khrist ruh, u pynïadei beit bad kita kiba sngewrit. Mo. Khamtam eh bad kita kibym don kata ka kyrdan ha kata ka imlang ka sahlang. U dei pynïahap beit bad ka jingim ka jong ki. Ma balei shisien haba kine ki Pharisi haba ki ïohi ïa u Jisu, ki ong beit kumno une u bam bad kita ki nongpop. Ka la don lypa te kata ka jingsarong ha ka jingim ka jong ki ba ma ki kiba hok kim don bynta ei ei ruh em bad u nongpop. Hynrei u Jisu pat haba u shong ban ïabam bad u nongpop, u sngewthuh ba u kham wan na bynta uba hok, u wan na bynta kiba pop. Ba u wan ban khot ïa ki sha kata ka jingkylla kaba mut. Te u Jisu Khrist u da kren bha ïa kane, u ong ki nongkhrong bad ki nuti nyngkong duh dei ma ki kiban leit sha ka hima ka jong U Blei. Balei ki dei ki nongkhrong bad ki nuti? Buh kata ka jingkylli. Ma balei haba u Jisu u wan ha ka jingim ka jong ki, ki dei ma ki ba kloi ban pynrit. Na kata ka jinglong ka jong ki em kaba mynshuwa, kata ka jinglong sarong ka jong ki, ha ka jingim ka jong ki kaba long thala ne ha ka jingim ka jong ki kaba thohbria. Haba ki ïohsngew ïa kata ka khubor kaba bha, haba ki ïohsngew ïa kata ka jingkang ka jong u Jisu ban ong kylla kaba mut, ki dei ma ki kiba kloi ban pdiang ïa kata. Bad u Paul ruh u da thoh ïa kata. U ong te ïa kane ka gospel em ha kita kiba sngewstad te ka long kaei? Ka long kata ka jingibit. Phi ïohi em? Bad ka long ka jingjot na bynta jong ki. Hynrei ha ngi pat em ka dei kaei? Ka dei kata ka bor ka jong U Blei. Peit u Jisu Khrist u jied ïano. Ka Baibl ka ong, u Paul batai hangto u ong u jied ïano. U jied ïa kiba bieit. U jied ïa ki bym don bor. U jied ïa kita kiba la shah kyntait noh. Kata ka dei kaei kaba U Trai u jied, balei ïa u? Ba kine em kin pynsap jar ïa kita kiba stad. Namar uba stad ha lade em u sngewsarong beit, ba uba stad u ong ym don U Blei. Hynrei ki dei kine kiba bieit kiba ong ba U Blei u don. Balei? Namar ki la ïakynduh te ïa U Blei. Te haba ngi peit ïa ka jingim ka jong u para jong u Jisu ruh, mo, u apostol Jakob. Haba ngi peit haba ka jingim ka jong u ha ki gospel ngi pule, kine em kim ngeit te ïa u Jisu. Kim ngeit. Ka dei beit haduh ba u Jisu Khrist u da pynpaw ïa lade hadien ka jingmihpat ka jong u na kaba ïap. U da leit ban pynpaw ïa lade ha kita ki para ki jong u. Bad namar ba u leit ban pynpaw ïa lade em, ha ka shithi ka jong u Jakob em, u Jakob u da thoh ïa kane ka lynnong kaba 4. Hei ba u ong, u ai ka jingaiei ïa kita kiba sngewrit. Hynrei kita kiba sarong, u ong, ngam ithuh. U Jakob te, haba u Jisu u don ha ka doh, haba u wan ha ka doh, para jong u hi um ngeit shaphang u Jisu Khrist. Hynrei pat haba u Jisu Khrist u la mihpat na kiba ïap, une u da thoh ïa kata, u ong, U Blei u ai kaei? Ka jingaiei ha kita kiba sngewrit. Bad u da sngewthuh te ba u hap da pynrit ha khmat ka jong U Blei ba un ïoh ïa kata ka jingaiei. Bad ha kita kiba sarong, U Blei u ong, ngam ithuh. Bad shisha ka dei beit tang kata, ba ki briew kiba pynrit em dei tang ba ki ba ïakynduh ba ïoh ïa kata ka jingaiei. Namar ki pdiang te ïa u Khrist ha ka jingim ka jong ki. Bad ka jingaiei ka don. Hynrei ki briew kiba sarong te ki ong kim donkam te. Ba kata ka dei ka jingshisha. Ki ong kim donkam, ki ong kim don U Blei. Ngi biang kumne. Balei ki long kumta, da ai correction em, kim pdiang te correction. Ïa ka jingpynbeit kein. Da ai ka jingsneng ruh ym pdiang hi re, ka jingpynbeit ruh ym pdiang re. Te katu ka jingbym pdiang ka jingpynbeit u Jisu Khrist pynbeit ïa ki, katu la pyni lypa ka jingsarong ka jong ki. Te katu ka jingsneng jong u Jisu ba u sneng kim pdiang, kata ka la pyni kata ka jingsarong jong ki te. Te same thing mynta ruh, pastor, ïa lyngba kum kata te. Ba da pynbeit, kane da sneng, pynat pynwan, kynmaw sah ba. Ngi balang noh sngewbha. Ka dei, pastor. Ngi balang noh, soi sti noh. But, ya, boleh, ngi mo. Ka dei. Ju dep ngam to sti ruh shu jah jingïaseng, right? Sohpoh noh, pastor. Sohpoh noh ba la sneng. Teng teng la kren ktien jong U Blei na lor ma. Oh, te pastor te la thew beit ïa nga. La jah noh sngewbha jingïaseng. Sa shu ïohsngew tang da ki ktien na shalyndet ba ktien kynthoh suda pat. Oh, pastor ba khlem akor kren kumta, kren kumta. Ba ki don ki jingkren kiba kren mo nangne ka ktah te ïano ïano kumta. Ki pdiang pynban da ka jingsarong ban te. Ba ki ong ba ka ktah ïa kata ka jingngeit jong ki, ka ktah ïa ka jinglong jong ki. Jaka ba kin pdiang ka jingpynbeit. Ki ong pynban pastor ba sarong. Pastor pynban ba sarong. Te jingshisha ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata te. Te hynrei ma ki kim lah ban pdiang ïa ka jingpynbeit. Te kata ruh ka dei another form jong ka jingsarong. Nga ngeit skhem shisha phi mad jingkyrkhu hapdeng shibun kiei kiei ba ki shakri jong U Blei nangne ka jaka ki la sam ba ki la ïa ai bad khamtam eh shibun ki nuksa na ka ktien jong U Blei. Bad shisha to ai ba ka long ka jingkyrkhu bad shisha naduh mynta kane ka por phi peit, ai ba kane ka jinghangamei, kane ka jingsarong kan dkhat noh ha ka kyrteng jong U Jisu. Ngi la poi sha ba kut ka por mynta, nga aiti pastor in shimti ïa ka por ba dang sah, in kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, ba in duwai na ka bynta jong phi ruh kumjuh. Ngin ïa duwai ïa kane ka por mynta, ngi ngeit ngim don kyntien shuh da kumwei, ngi la ïakren bad uta uba don ha ki shkor to ai un ïohsngew ba nga ngeit ka ktien ka jong U Blei ka la rung ha ki shkor bad ym tang ki shkor hynrei sha ka dohnud, sha ka mynsiem, na ka bynta jingbha jong ngi lang baroh. Ngi ngeit Trai un kyrkhu, ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Ngin ïa khapbrip ïa ki khmat, lada ka long kaba lah ïa phi, phi lah ban dem ha ki jaka kaba phi shong, dem khohsiew, rah ïa ki kti ki jong phi, surrender ïa lade ha khmat jong U Blei. To ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba kano kano ka mynsiem sarong, ka mynsiem hangamei baroh kan duh kan dam. Ba Trai, U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem uba pynrit, U Mynsiem shisha ko Kynrad Trai, uba pyndem un wan ha kine ki khun ki jong me. Nga ngeit ko Kynrad haba ka don ka jingpynrit ka jingpyndem, nga ngeit ko Trai ka ïing kan long kaba suk, kan long kaba kmen, ka jingim jong u briew hi kan long ka jingim kaba laitluid, ka jingim kaba la kyrkhu. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi ha ka kyrteng kaba don bor U Jisu. Amen bad amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka program jong ka por. Khublei shibun. Amen.